Mentas ni khatlai tarik u August ara jara puai kadon ka jingjia ka basusi bha bar ka badi ban ken dit yangi ki nong song snong ha sor slong bat khamtam e yangi ki nong mulai thikani ka ki ka ba pensier bha yangi ki nong mulai ka de ban ken dit yangi ru ba ki don kini ki jat jingjia ki ba sweet urlong bet bun sen ha gani ka emlang salang jungi ni de ban ken dit ban de no ngem di ban pediang te kani namal ba hoi ni su thu ba don kita mo kita ki la ban ki dak kisen la ban ka evidence ba une ubreo u yarap ya ki kam ki ba de ki kam seng ba le no kata ka compare tama be phin lai lai bi jim stem but ha ka ju ko ro u ki kum ki thu one ban atak ki da ka tari phi di pulit phemna la thisa phemla ban tiet ya kiti lani ki kicha chu but harian to plus kem bai budun ngam su thu ta balai ba ki pulit jungi de ki la million than ban simet da ka ni ka bor da kiti jona jong ki kwa be ban su pen thom bor ban su pen pang ban su pen shitom be ya ki breu ki ba khmat jong ki kani ki kadi bang ni di ban to ki ba bang ni di ban sngudom kum ginong song snong namal ba kadi ki ka pen sier yangi ginong song snong let's say ha ka jingi siat dong ki udon we kuli u laj but u siat ha ka yen ju ki bre u li rung dai we khna ren min tip sano nimla ban tip she u kuli un poi tama kum gini ki ja jingja la dangi sha beken long dai kani ka emlang sa lang jungi kan sanang pra su nga lungo haba ka don ngani jingja ka ba dang suja hala kra dang sen but kini pulet pada kilet kim su thu mo ya ka jingma ya ka imlang sa lang hapol kilet itu baladangi penmong penmin saung penyap unu breu kala ban don ke ka basniu ba ka ban sami ha ka imlang sa lang kasa don be ka jingem ndi tang ka jing isi jong kitiki le no kan no ka jing isi jong pai baru hanem don ba training ini breu makila amelien tantang naka bor bet tang naka ketiben tang naka suloi de atiar mdon ba training gini breu bikin nang kumno banya day bat ki let's say kini ki beki ban kiam let's say ba upai baru kram gi atiar ro ki don pulit ki ba thombor ki bele he janmie ki thap ki le he ki jong kti ki don ki breu ngi ki man ka por ki mi ki khana kum gini te teng ki khum bakla ki likta kti ki breu ki ba don ka bor ka but haka maka ka position te ting kami kubor no ni bunsin ki bro ki bare ala ki sha ala ben ma pila phong ka uniform ta pemdan kam su bandara ka khati ka tu ka uniform ne bro bu il pa tu uniform pili ula ting pa ula ko ngo ne pinang man kren ne pinang pen jai pen diffuse kum ong pareng kanum poi de jing su si thangba em ni I baki don ka tu ningot ngamong baro ki pulet mo kidan ki perlu junga pulet ru ki bamba kinang man kiran kinang penyede tam ki bun ma ki pulet ru ki bam nang ki badi tang ki senang ki badap ta ka jing dom ta ka jing bitar bat ki dei ki bre ki besu isi besu ken po lo dia baro ki bre kani gari ka issue menta sing kamde ka issue tang namar ki wan bat ki penyap yu orang ba mo ubre belasan pos nem tam mdi tang kata kabakong sana kadi ka jing long jungi pulit jungi bat kumnung ni don kamad reform kumnung ni don kamad pinkala ya kurukom trikam ni pulit namar ba kum kalong mentale kampat long satisfactory ni hapan pinkala kidi benang kumnu ban kran kidi benang kumnu ban ya dai bo pai ba kala ban long biang kum ki ki por ki khnai pho haki arajar hakabangi ni shweri kum ki khnai ke laki yeng ngim kwa shu kata ngi gi maulai ru ngim kwa shu kata ni la kwa e ko ipat ka mulai ka thamai ka mulai ka babyang ka lowe ka babyang ka mai gaji ka biang le baro nong susno nim kwa su ban poi se ka to ka mulai ndai da soba parlok kanma ba wat lang kan thoi por komtrikam ju pulen khamdam ha ba ya debo pai ba kamut ban banga kersan ye ki seng balang ni seng le no ba per ka jinget ju ki bu jinget ju nga ka per bak labak bat nganum la ba yang la no ru ye ka jing kloi ban ra tiar ka jing kloi ban pinshitom ban le ra ka bor nga ngam la ban yang kata nama nga nge ka perkhat perdan hau khulong ngam nge ha kum snam ngam nge ha ki atiar te sobha kamal le kata nge ba baru ki don hok ban wan kamat ka
ni di bun buram mi kata te komple shibun ngi se shamya